Shen ke Israel kan sa pentrai kam no da ka like ban siat ye ki misal ki bawan ban penjat ye ka. Barok-barok ngiyatip bagari Israel kadai kari ka bakraw bad badan shibun ki tiartma bashir kai bad basatar haga. Hoaj wala ka sais kalong ka barit haga ba ladangim pej bha haga por bangi pej haga map nginam yo iya ka. Hanrai kadai pat kari ka basatar bad ka baklain bor bha namar kari Israel ka banadu bangala sedang banang ban pule kot kubor hadu mentah kadan hapdeng ke jingele bad kitma bad amtang kata nadu kipor kiba mensyuahi ladangi pej haka Bible ke Israel kadai ke judgment riu ka badan hapdeng ke jingele ladadei bakari jongi kan yele tma tangsi benairu ngam tipsyu ka ka banjia yangi bat ka jingduk ka jingkerdu kan ban naga benta kari jongi hanrai ka Israel ka yaletma man kapor tang hakini ki arbnai badlai benai ki bala debru ka Israel ka lahir tma hadu nriu teli kiri hagi jaka syong jongki le no hanrai la kataru kanang mi kisngi kadang upgrade lane kanang penklain je lade kat kum kajuk hoi kidon shibun kiri ki bashna ya kaneka sistem hanrai kaneka sistem kabalashna na po Israel kadeka sistem kabanengkong banla ban pendeblut ya kites baper hagane ka por tungin yo ban yapej batnga ya kane ka sistem nari Israel mudur parlok misail unher nasuin beneng harai kat baudang her kin siat penhap yu amdaki misail negi drone hanrai tang da kalai kabe bha ban ngei namarkat misail baklain bor ubala ban penjat bat ki drone baklain bor kin hap tang da kalai kalong ke kabamla ban mudur hanrai kari Israel kabadai kari kabakerpang kalala ban shna ya kane kabenta ladadan na prengjong pi ki parlok ki bapej ya kane ke video ki basmat ban lejwat sim menmit haklau ngangej pisuk ban sengau thu ya kane namar kadon kapor bangi bagi simrit ki herman mit kumta ladangi penme dakalai ke badang klain ki hap kane ke sistem ru ke yasrim berkatu ke bentahi hari kam yalong patik kum katu ke bangi penhap ya kisim namar kisim kim lele hanrai ki syutulat ki khmat hagatu ke por hanrai kane ke jingstat na Israel kala ban penhap ya ki misail ne ki roket bat ki drone ki baklain bor kiba penher da kinongsun ya kene lakhot ya ka Iron Beam balashna da ka Israel Rafale Advanced Defense System kabadai kawai na ki kenhun bakraw na po Israel kabalashna bonbha ki tiartma bat kita ki defense system ki baper kiba kentup na du ki tiartma na suin na krengkeu na duriau batwat ki cyber ru ya kene ka sistem ya menta kishna tang ban siat ya ki short range kum ki mortal shell ki rocket ki tang ki bajan ki drone bat lengba kane kala ban penjat yakini tang da ki second ya kene ka sistem la shna hak ta ka rukom bakan sngutu ya ki tiar ki bawan na shabar ban siat ya kari jongki kumta kala ban lock ya kita ki target bat kala ban siat ya ki weipat ki misail negi run tang da ki second lengba kani kan yarap shibun ban penduna ya ke jinglut namar kan bam lai tang kumba
hadu $100 sisin siat. Handrai lada siat pat daki misail kan poi la kumno syake $1 sisin siat. Kane kan yarap shibun ban penduna ya ke jinglut kamtam habadon ke jingsya siat kabada ki spa teli ki misal niki drone kumbangi i haki niki sengi ki baladep ya katu ke jingsya siat jong ke Israel haki leno da ke jingdon jong kane kan yarap shibun ya kari Israel kamtam ban yada namar kiladon lepa kita ki defense system kum ka Iron Dome ka David Sling bat ka Arrow missile bat kumju kiway pat ki defense system ki badan la kajong ka range kadba ka nepat kan yarap ban siat ya gitu ki drone lane ki missile ki badan marjan namarkan suk ban siat ya gitu ki badan marjan na kaway syakaway pat kumjuru kasuk ban siat yaki eki barit bat yaki eki basteru bat lengbakane suk ban siat wat yaki atak ki barit lane kita kitiar ki bawan atak ki barit ki baria namarkane kalong ka batador namar kumbanga ong mene baladangi siat daki misal kalong ka baremdor handrai dakane ladadon kanu ke jing siat ka bagi siat dagi run ki batat lane dakino ki batat doru kasuk ban siat yaki ia kene ke sistem ke Israel kan sapentrai kam hashwa ban kut uneu snamhi uba menta hublai shibun yang sekendupat hakawai ke video